Uwe upulit officer ula peniyap yala ka jong ka kun kenthe da ka ba IB yaka ke kene ka jing bekla jong kene ka hybrid bapli ba okupa jong ka ula peniyap yaka da ka ba khle kibi haki biskit jong ka baro ki paiba kin bitar ban yo sngau kumnu okupa ula man peniyap yala ka kun kenthe ka ba dang chisnem kerta kene ka jingjia gede na ka jilla Tripura den balayo sngeu ya kene ka jingjia baro kila sngeu lingo ka kerting jong ne officer gede Urathindra Dev Verma uba de na ka Tripura State Rifles la keno ba ulale ya kene namar ba udon ka kun kenthe lada ude ukun shinrang unam peniyap yau ukwa ya ukun shinrang ya ka kun kenthe de na ta ka daw ba ula IB yala ka jong ka kun kenthe ka badang chisnem kerta mat peniyap yaka ka kerteng jong kene ka hybrid ka de ka Suhani Dev Verma ka tengah jong Urathindra ka yathu ba anda kila le shaying jong ka para jong ki Urathindra ula yalam ya ka kun jong u da ka ba shuong ba un ai biskit yaka bat ula bu dawai bi hagi biskit bat haden kata ka kun jong u kala sedang ban jerho tang mar kumta ka tengah jong u officer Urathindra Dev Verma ulat kala sedang ban yam aden bakaleo i ya ga jinglong jingman jong ka kun jong ka bat kala kali ya tengah jong ka Urathindra ba phila ai bam ayu ya ka bakala sedang ban o meeting kumta Urathindra ula jubab ba ngamshim la bu bi ha biskit kumta kane ka pensisha ba Urathindra ula khle bi hagi biskit jong ka kun jong u kipulit kila yok kem ya u kila bu yu ha ka custody jong ka thanan